ka VDP CNA rengkat bat ka Police Department jong ka West Kazil District Nongstoin menta ka janmiet sa sisien ka lapenlong ya ka jingjurep ya ka surok bypass Nongstoin ha kan hi ka jingjurep lalap hi kali bat ki brio ki baile asngobha da ka baya shongya di bua hasil ter jong kan hi ka surong kuman supen kan ma ba na kaliang jong ka VDP CNA ka ladep ban maham lupa hakini khindiat singi baladep ban omsha shu ban sait kali bat ban shongya di kiat ne kinu ki jingdi pen bua hasil ter jong kan hi ka surong ka CNA sa sisien kala maham jor bakandang yep teng shu ya ka jingyai pahra jongka bat ka nomai lat ekibrio ki bon pesniudur ya kani ka jaka nang ko ngas ko yo ban kublei ya ki para member baro nak minta kani ka patrolling ka ba kasin ka ba ar kani ka sngi but kani ka kasin ka ba ar kani yo ban lik patrolling ya kani ka bypass but iba mana kani ka si play lat dep nila yo ya ban warning yaki bat kum makalong manta ni iba kane ka jaka kalalong ka bakhoy ki tanat kane kalong ka ba aiman sim yang iro kum ki batre nak mta ka bahaka met bat kane ka por ngas mo yak ban ai kublei we ki par khot lesim khia nam ta kane ka kam ha ka ba ngin ra yak ban kanti ka buram jong ka tong thain kham tam ya kane ka do kane ka surok bypass but ha kane ka por ngas mo yak ban ai kublei kham tam yai Police Department jabra senran lang yangi ha ka ba ngin le yakon konuru daga je trilang khnang ba ki kam ki yai bai ki ta kani ka pon tangini kantin ki balengkot na ai blei yangi lang baro yai puai bra don kat lem da ki kani ka si kham tam Police Department don kat lem da ki ko ta kani pon ngasmo yo ban IT kani ka kam isa